Nga sngewtynnat shibun eh ba mynta ngi la jan poi sha ka 50,000 tylli kata ka seng lane ka group kaba ngi ong ka SHG. Bad ïa kane ngi ïakren ka long thik ïa ki longkmie, ïa ki kynthei. Bad ka jingthep pisa, ka jingbei pisa jong ngi na ka sorkar kaba la bun bha. Nga trai ma phi ki longkmie kiba don hangne phi ïa mad ban ïoh ïa kita ki jingkyrkhu. Bad mynta ym tang kata, ngi kwah ruh namar don kiba pynpaw, kiba wan kren sha ngi, sha u CM, sha nga kiba ong, te kane ka sorkar teng teng ka leh beiñ ïa ngi pat ki rangbah, ym don, don SHG tang ïa ki kynthei. Katba ïa u shynrang pat ym don. Long kajuh nga kynmaw kumto mynshuwa ngi ju don haduh mynta ka skim kaba ngi ong ka skim ïap lok. Haba ïa ka skim ïap lok, ki bapli ki longkmie ki ïoh. Ynda ïap pat de ka lok, u lok um ïoh. Teng teng ngi la long kum ngi leh beiñ ïa u shynrang bapli. Nga ruh dei u shynrang te teng teng nga sngew te sngew jingdaw. Te mynta ngan ïathuh ïa phi ki longkmie, wat ïa bishni namar ngin thaw sa ïa ka SHG jong ki shynrang ruh. Khnang ba ki shynrang ki kpa ki lah ban pynlap miet ha kaba trei ïa ka kam. Ka SHG jong phi ki kynthei ka long kumto. Mynta ngi dang design ban ïoh sa ka SHG ïa ki rangbah. Kumba nga ong phi namar ka jingangnud jong ngi na ka sorkar ka long ban wanrah ïa ka kamai ka kajih ha kawei pa kawei ka longïing hangne hapoh ka jylla Meghalaya jong ngi baroh kawei. Kum u president jong ka party NPP, mynta ka kynti nga ngeit skhem ba phin ïoh ïa ka jingjop kaba don burom. Phi kwah ne em ïa kata? Phi kwah ne em ïa kata? Kaba ar, phi kwah ne em kumba ong i Kong Rona ba i Bah Duh Prestone in shu smile, in shu rkhie beit? Lada phi kwah pynjop ïa i ngan rkhie baroh 24 kynta. Ïohsngew? Ngan rkhie 24 kynta bad ngan ym pang, ngam shitom shuh ruh. La sngew eh daw ba kane ka longkmie hapdeng ki jingeh kaba bun kan ïoh ïa ka jingjop kaba don burom.